Ka duwai, shwa, ban pule, ya ka ktien ublei. Ko blei ba imsngi, tu pensle yanga, da umensiem bakut jang mi. Kadba ngadang puli, ya ka ktien ka jang mi. Ai bangan yos ngau ya ka sur jang mi. Kaba pasyaw ha ka mensiem janga. Ai yanga ka jingstat ban so thu ya ka khubor ba mi ai yanga. Ai baga ktien ka jang mi. Kan long ka jingmen ya ka danut janga. Bat ka syarak ya ki chat janga. Ai yanga ka bor bantay ya ka jingim janga. Halor ka ktien jang mi. Tu ai ba ki e baro. Kin long hanga kat kum ka ktien jang mi. Pen kemen yanga habang ayos ngo ya ka ktien jang mi. Bat bangan ri kendong ya ka. Keren ko try nga ka syakri jang mi ngas ngap. Kublei shibun Jisu ya ro ya mi Jisu. Jingpuli ng gospel kat kum Lukas kalen nong kaba arpui katakot kaba arpkendai hadulai pulai. Nangta ujisu ulakren haki kani ka Parish. Hapet ya uding dimbur bat ikiwe pat ki dieng baro. Haba pio I bagi lak muinsla pyntip bagaliyur kalajan. Hakaju karukom anda pio I yakini ki bagi ja pinsatip bagahima ublei kala janwan. Tuken mau yakani kini ki baro kinsa urlong shwa bagi briu kiba menta kinyap baro. Kabening baka kendo gindu no kikdien janga kinamdu no kakubor babhau try. He told them this parable. Look at the fig tree and all the trees. When they sprout leaves, you can see for yourselves and know that summer is near. Even so, when you see these things happening, you know that the kingdom of God is near. Truly, I tell you, this generation will certainly not pass away until all these things have happened. Heaven and earth will pass away, but my words will never pass away. Ka jingiro yami ko Jisu Kris.